snow to gajani bangilong ki bakodar nga kwai fi ki prabangit baro nga la travel ya gane ka ri ga jongi nga ya kan do shi bon ki brewa ke ji seng ki ba he kum no ki long but nga khot ya fi ha gane ka por ga bamenta ha gane ka ji seng keep your faith. Sumar ya ka Jingngeit ka jongphi, Sumar ya ka Jingngeit ka jongphi, ba ki brew ki ban wan na bar, kin yo i ba pidei ki banget shisha how Jesus Christ. Can I hear an amen? Kababod haba kren shapangane gaktin pen kentang. Sanctify, sanctification. Hakabalang ga jumublay ni don ya gane ga way ga kam ga bakantang ngam ju ong kam niam nga try kam long applicable ban ong kam niam namar ba ka don ka jingye day baru blay habangi pen kentang ya ki khunlong nga kan mau si sen ngerap e pastor sparket ban pen kentang ya ki khunlong haba ki kmi ki kpa ki wanra ya ki khunlong ban pen kentang nga batay kumne haba pen kentang kabamot ban IT. Amen. Ban IT. Barkadon ko por nga shim yaki kunlong na kikti jong ka kmil ne ukpa bat nga kentup yaki haka shadem ga jonga. Bat kini ki arngot kila IT. Yakine ki kon ke jongki bau breu jong blai un duai un bo yaki kti haki un karkhu yaki bat ka jindon rengkat ka jong blai kan long bat ki kon ke jongki bat haka por ka bangi pen kentang nga batai kumne kadai ka por ka bangi IT how dry. Hallelujah. Habau Joshua uang yaki lengdo uang yaki Levi uang yo pailang Israel topen kentang yelade kabamot IT lot met batman sem jingmot jing perkat how try yaro yo try ban nga kwa panong yifi uno brew jong blay uba IT lot I guarantee God will use him. Amen. No brew. O brew jong blay. Uba kat do blay. Uba pen kentang yelade. Uba pen kod yelade. Uba ay tilot baro. Kakti ka jong blay. Kadon bado. You cannot deny the fact. But habo Joshua wang to pen kentang yelade. Nado kibabat ya kaduan ya kabor jong kaduan hado ki breu ki bashong ha ki ben ki bakado u Joshua wong to I dilot u don't know why evangelist u bakraw u ai ya kane ka nuksa wong mudur ha ka donot ka jongi ki don shipautli ki kamra but barabor ni wan shi ki jinga sengir wai ni duai ni rakti ni tapti ni ai shi ka kam ka jungblai well done baru ni briu jungblai wang ladau jisu un wan menta but un pet habaro ki kamra jong ka donot ka jongfi un lap don ki kamra jong ka donot ka jongfi ki bapi pimpatla ban IT how dry na kwa banong api kane ka jinga seng la shai la shisni kanwan ka demand ka jung blay kalong give me everything yaro ya dry IT lut hanga baro barhabo blay u yolut yapi baro nga kwabon ong yafi hangta pinyo I yaki wonders ngan sakren shapang ke jingpala but sakaway habang ikren shapang kene kaktin pen kentang way na kinong pule ki bakam benia u batay ya kene kaway
Wang habeng yong pen kentang ka kren ro sapang ka jinglen ka jongi ya ka lade ka jongi. Kani ka ktin pen kentang ong ye phi ka don ka jingde bat ka ktin IT. Bat kani ka ktin IT habal batai bhaya ka dei ka jingknya. Bat haba piknya yo langbrot haba piknya yo mrat pidan kamban penyap yo. Haga jogo kom lari piong pastor ngakwa ban pen kentang yalade henrai ngakwa ba ke iko ka jonga kan impossible lari pikwa ban IT shisha how try you need to die of yourself. Praise be to God in the highest. Die to yourself. Pitip na ka don ka por haga jing ye kendo jong ki babon ki breu ha ki jing ye seng ki ba per kane ka dei ka ba shitong pan yap ye ka lade ka jome baru ne unong tho ba krawang. To die oneself is to live for Jesus. Ban yap ye ka lade ka jome ka dei bangin naka benta jong Jesus Christ. Lar pi kwa ban yo ye ka bor ka jong try. Very simple formula. You don't give on 7 steps to miracles, 10 steps to miracles, no 1 step. Die to yourself. IT, yap ya galadi ka jongfi, len ya galadi ka jongfi. But pin yo ka basuk yo mensi bukod ba untray haga jingim ka jongfi. But sakaway ka banga snotanat habaong pen kentang yalade. Kadon ka jingong cleanliness is next to godliness. Ngamtip kumno pi batay kata. Henray nga shem hagaktin ka jungublay. Ba holiness is the nature of God. Ka jingkod, ka day, ka way na ki jinglong ki jungublay, ki baublay umlaban doya ka. Namar ulang ublay ubakod, baruang tolong pigi bakod, nawar nga long ubakod. Bat kani ka ktin pen kentang ka jingmut jongka, ka longro to penkod yalade. Yaro yotrai, penkod yalade, ladep panyalam, yaki jingduay. Habang itlot, habang iduna, ngakwa banong yafi almost every day, ngong Lord forgive me. Forgive what? Don gibakali balay pastor piyapan duay. Oh Lord forgive me. I do not know. Kani ka shirt ka banga pong. Lashibit, I'm so sure. Kini kikti hang ne bat ka rendang nangalapet kandon ka jingper ban nga ban sat shibit danila Simon step. I think you understand. Kalong ka ju haga jing ka jing ikum gibreu lar pikwa ban ka jing ka balong sanctified ka jing ka bakarpang ka jing ka bako pidan kam ban sat yalade hakasnam ka jung Jesus Christ. Amen. Hatu pilerain banong, oh Lord forgive me. Lado David umlerain, lado Prophet Moses umlerain, lado Elijah umlerain, lado kesenran kejung Jisu kimlerain. Ngakwa banong yafe, I am not ashamed. Banong atray, tomapyanga. Shibit on the pilatia. Shwaba pintia ngai jungbo jifi. Pikwaban yaki wonders tomorrow. Snobha evaluate ya ka jingim ka jongfi. Upol uang haka shiti ka jongu shakinong koren uang haki Kristan. Uang haki perabang jong ka balang ka jongu blay ha koren. Uang test yourselves. Then jo piyalade pidon neem haka jingay. Real faith, not fake. Kajing hagni gesni kalong yo bangi fake ya ka faith ka jong. Henry Paul wang tenjo ya ka jingait ka jong fi. Tenjo hato pidon nem ha ka jingait.
Kani ka tin tan jo ka jingmut hang to examine yourselves. Peg benia hang no pi duna hang no pi bakla nado man step but hashwa ba pintia on try ma piang. U Dr. Billy Graham u duai yekini ki jing duai try ma piang. U blay pundan kam berba yung ni briu o jong play. Daga ba pile kumne ko prabange pila ban in ka jing in ka ba khod bat ka ba yai khod. Lado briu wong I am perfect ka ta ka day ka jing stan jong ka jing hap ka jongo. Lado briu wong ngalabiang si sen ngalait ban yoselok pat ka way ka yeng kane kalong very practical. Ngampa jusem ban mi na ka shintor jong ki probangit laya lamurang ba balang yang la rong hagada ga yeng orang ba badon burang wang palay piwan haga yeng jonga mudur ngawan haga yeng ga jongphi a man of God, a prophet of God, bon wan haga yeng ga jongphi but pinong palay piwan haga yeng jonga. Balay piwan haga ying ka jonga. Don't you know I am something? Hado pim tip bangalong ay. Urang ba balang umdon kentin syo banjuba. Ngong ba lar pi ong damdon kam ban wan haga ying ka jongphi ti kublay shibon ngin mino. Lar pim sotanat bangan duai ngan mino. Tang shipang kalok ngataray ka tia hajing tia namar ka pang. San second ka one krup hajan jonga but kong please pray for me. Hallelujah. God is great. God is great. Une urang bawang, don't you know that I am something? Pim da don kame ban wan hayin jonga namar ngalabiang lesi ka taga day ka jing mot ka jongo. Ndai ka lok ka jongo kong no. I need your prayer. Ngadon kam ya ka jing tuai. Kanungon na padang jongphi ka basyong hagane ka jing yoseng. Boong ngalabiang. I am not perfect. Ngamlong ubabiang. Handray nga ay ngo yo blay. Banga syakri yo blay ubabiang. Amen. Baru ne ublay ubabiang. Un penbiang yang ngabot yo fi. Bat nilaban yang kalam ka jing penram. Hakmat jong ukonu jongu. U Jesus Christ. By His amazing grace. Penkhod ya ladi. Kani ka ketin penkhod ladanga batay shibon kan shim kapor. Sakaway ka bangilaban penkhod ya ladi. Jisu ang haga gospel kat kumu Yohanes kalonong ka bakatsan kadakot ka balay. You are already cleansed. Lapan khod ya fi daka ketin lani daki kentin ki banga nga kren happy yaro yo try. Ladangi ong baka kotba kadai ka Holy Bible. Ka kotba ka bakut. But habangi pule ya ka penkot yang ni. Amen. Kanungun na preng jongphi. Hagane ka jingya seng. Kiba iya ka ktin ka jumublay. Lada pi iya ka ktin ka jumublay. Ka ktin ka jumublay kan penkot ya fi. Ngaskaw pala kidan shibon ki samla. They know very well. But they don't know the word of God. Kim tip ya ka ktin ka jumublay. Shibon ro ki rang ba ki long mi ki tip shibon shapang ka protay kim tip shapang ka ktin ka jong play nga kwa banong ye fi ka jing pan khot ka don ha ka ktin ka jong ublay sakaway gani ka ktin pan kentang so bhamap yang na marba ka don ka pon kala batay ka mi ha ka jingbot ka jing prakhat ka jonga ladon way briu bong kani ka ktin pen kentang ka don ya kata ka jing ye day bar kata ka ktin pentang penpung pat nga shay perkhat ka moda yu ngalayo snow batayo ni urang ba ubala wat bnia ngadang perkhat ba kani kala banlong ka baday bar ha ka jing batay ka jonu briu ong ye kani ki kentin ka krenro shapang ka jing pensum ya kimrat da ka ka bakot haswaban knya ya ki ngong kai ka biblical truth hangta bagane ka ktin pen kentang kan kit ya kata ka jingmot
nga sa smoto haswa ya kabangin rong hakajing don rengkat ka jumublay don kambaon penkot yang ngabar yafi da ka ka bakot ka balong ka ktin ka jumublay berkasnam ka jumu Jesus Christ ben kanta every day man lakasi le ya kata bat pin